Hanong Stone San Ngut ki Kyrtong Kynthup ya Ngut ki MDC Barim kila Thep Kyrteng na kebenta ki election Banwan Sha District Council na West KHASI Hills ki Kyrtong ke HSPDP uba KP Pangnyang ba Australi Rashir bat kakong badariti lingdo nonglain kabadai ke Kyrtong kentei bamarwei bawan Thep Kyrteng lawan senran da ki hajar Ngut ki nong Krishan ki weipat ki bala Thep Kyrteng ki Kynthup ya iba Cardinal so syang na kaseng NPP na motion road bad uba bormanding nonglang na kaseng INC na ramrai jerngam ki Kyrtong kila pensngau ya gijingyo I jingai jengki na kabenta Kawei jong ke district da ka ba pensngau ya ki mat rekam jengki lada ki syai jiat ha kani ke election jing sanut ke jungi kalong kani baka sik schedule kablalong kasti bak ikhtiar jong ka ri baka chai bendo ka sarkar India hanadu ka por mai idang don kala khati no ya ka por jungka kumbai mai iju dawa badai ben khain bor ya ka sikjul khang baka jaibri kan khain bor ngila sha khati bor lengba paragraph 12A de menta ka parti jongi kan yeng bat kan ya yeng kala pha ya ki jingdawa na ka semche ka sora India badai ban amen ya ka sik schedule Day ban penbaik ya ka para 12AB. Kidon baro arpo kendai Ngut